chính rất ngạt ngào thu mình ta ya đó đôi trong na phi la pen pra ngam shang poi per khat bài chính y trong ni kan cút nọ tăng chi thanks ni tu ai kim sa hanga kim ya sa baro shita ha man sim trong na ya pingan kan ma walaki ummat kinja tu ai kin sa hanga kin ya sa baro shita ha man sin jonga ya pingan kan ma walaki ummat kinja ban thia ruột ngam snola ban bam ruột ngam snobam kaman sin jonga kahir tan shapi ngakwa ya pi ban yo i lenti kadun sanya ngam tip kayu kanja kapur thai jonga la rak lam pi kan shulam thli tu ai kim sa hanga kim ya sa baro shita ha man sim jonga ya pingan kan ma walaki ummat kinja tu ai kim sa hanga kim ya sa baro shita ha man sim jonga ya pingan kan ma walaki ummat kinja phi shu hun ban thong phi hun mo ban shu ko ha du baya ka jing i jonga phi la pen khat da ka bo ki da ki babu hanga pi bu pi pen i pi kdau lut baro jing du na jonga pi ong tu klet no yanga tu ai kim sa hanga kim ya sa baro shita ha man sim jonga ya pingan kan ma walaki